Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, ha ka 2 tarik u Nohprah 2024, ka la pynlong ïa ka jingïalang Central Executive Committee ha Ïung Wale, ka spep pale ban ïatai ïathir halor ka bai nongsngi kaba ki nongtrei barit ka sorkar ki ban ïoh katkum ka aiñ jong ki nongbylla sngi. Halor ka bai nongsngi, ki nongtrei muster roll ki la ïakren ïatai ruh ïa ki artylli ki mat, ta ka VDA, kaba ka sorkar ka la dei ban pynkiew naduh ka 1 tarik u Risaw 2024, bad ka floor basic rate kaba dei ban kyntiew shisien 5 snem naduh ka 1 tarik u Risaw 2023, katkum ka aiñ Minimum Wage Act ka 958. Ka Kong Wijitwell Rumut, General Secretary, All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, hadien ka jingïalang ka la ïathuh ba ka seng ha ka 3 tarik u Nohprah kan leit ban ïakynduh ïa u Vijay Kumar, IAS, Commissioner and Secretary Finance ka sorkar jylla, ban pynsngew halor ki jingeh bad ki mat jingdawa. Hi na liang yong ka seng All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, ka daw i ba leh pynman i ïa kane ka general meeting yong i ne ka sngi ha waroh yong kine ki muster roll wa kreh nongsngi, wa toh wa na ki daw wa i hi kam ki nongkreh bylla sngi hapoh yong ka sorkar, ïa ka nong ka wa i toh u ïoh i, um pa em u ïoh i ka haduh ne ka sngi. Kam ki agenda ka wa da ïoh phi wa kam ka agenda wa toh wa ka wa nyngkong toh na ka, ïa ka VDA ko ka sorkar da toh pynku ko naduh ka 1 tarik October yong uni u snem. Ka kamjooh leh wa ïa ka basic floor rates ka wa ka sorkar da toh pynku ko naduh ka 1 tarik u October 2023. Ta wa da tam da dap ka shi snem kat, da shi snem kat te, um pa em u ïoh i ïa ka ni ka nong ka yong i. Te ka i na liang yong ka seng hi, ne ka meeting wa i da dep i u pynman, da ïa rai lang i chirup wa ki para members, ki para muster roll ki yong i, wa ïa wan ha kane ka meeting ne, da ïa rai i wa toh wa mynstep ka sngi, i na liang yong ki ka seng, ki nongïakhmat yong ka seng, da ïa rai i wa toh wa u lai i sha Shillong Secretariat, u ïa chem i wa u Doctor Vijay Kumar, u man kam u Commissioner and Secretary Finance Department ka sorkar jylla. Da ïa rai i wa toh wa u ïa chem i wa u, ïa u ap i ka mon ka report ko e u ïa i. E ki mo, e ki mo ïa ini i jingthrang jingkwah yong i kam ki muster roll. Lada jia i wym ïoh i ïa kane ka hok ko i kwah i kwah dawa i, lada ym ïoh i ïa ka order, wa toh u pynkreh kam noh ki neibynta kane ka hok ka yong i ki muster roll. Te i hi kam ka seng, dei lang wa ki para members, da ïa rai i, wa chim noh i ka rai wa u ha ka 17 tarik yong u December, da chim i ka rai wa u ïa chong shah thngan i, ko khlem kut por. Haduh wa ïoh i ïa i hok i yong i. Kyntu i ïa ka sorkar wa u sñiaw ki ni jingkyrpad yong i ki ni ki nongkreh ki wa khian tam ka tulop na waroh ki department, na waroh ka, ki kreh bylla sngi. Te da ïoh i kam wa kat man kat ni toh ka jingpudor ki mahar ki mata ki wa ktah ïa i kam ki man bei man pa. Wat wa haduh wa u subai skur i leh da chem jingeh i. Neibhah wa i leh wa khian ka jingïoh yong i. Wei wa ka jingpudor yong ki marba mardih. Wa da man palat put, da kat kam ka jingïoh yong i wym ïahap i ka kam ki dor ki wa ha kini ki sngi. Te hei thaw ïoh i u subai skur, hap i u thied i u khu leh u da pudor. Te mut chem jingeh i wa u pyndap kam ka bei lane ka u pa yong ka yung ïa ki khon ki kti yong i. Khamtam hei puræ puthi yong ki chem jingeh bha i. Bha ïoh ki bai skur leh nang ku. Waroh em dei ki wa dam ku ha kini ki sngi. Ne te daw kyrpad i ïa ka sorkar wa u sñiaw bha ko u peit u ïoh ïa i ki khian ki dia. Ku u ïoh, ku wa ïoh ïa kini i jingïoh i wa rit, ku u sñiaw ki, dei wa kyrpad i ki, u pynku noh ki ïa ka nong ka yong i, u ïoh i kat kam ka hok, u toh u ïoh i. Ka jingeh yong i ka wi mut i khyndai bnai shisien, khyndai bnai shisien ïoh nong i te ar sien na shisnem. Mut kyrpad mo ïa ka sorkar, u toh u ïoh ïa i ki nongkreh bylla sngi. ïoh u e kita ka bainong man ka sngi, ïoh u e kita ka bainong ïong i man bnai. Te ïoh pynku ki ïa kata ka bainong ïong i, ïoh ïoh u pyndap pynbiang ïa ka yung ka sem ka ïong i. I ba i kynthai than kat wan mo i jingeh wa chen wa toh wa duk i u pynkhreh ïa ka yung ka sem ïa ki khon ïong i, i ki wa da bun khon. Te do ar sien ne chisnem u e ki i te ntoh wa suk. Te sa ka nong le man ko ka khian. Te sei bi le i mut em i por wa ïoh i 26 sngi he ka nong. Te nga te diang nga te mut kyrpad ïa sorkar mut ïoh u pait ko pait khmat lem ko cha i. Te mhoi u beiñ ko i te ïoh u pynku ko ïa kata ka nong ïoh ïoh i man bnai. Te em en kam ki ning ki wa kreh da slem ïa i le. Te wa ki wa nang join le i jok ka nong u ïoh ki. Te mut chem jingeh bha mut u ïoh kdam hi. Te ngan liang ïoh nga te mut kyrpad ïa sorkar ïoh pait ki kitu wa kreh slem te mut ïoh ïoh ki da ka wi hi ka nong. Ïa kitu wa dang join te mut ïoh ïoh ki da ka wi hi ka nong. Ntoh ka jok bha. Ni bha ki tun ko kreh slem ki ka nong khian la ki da ïoh ki ka te mut da toh ïoh ki da ka he. Te nga ka jingkyrpad ïoh nga te ni liang ïoh nga te kate da ni.